Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. As a parent, I know my child needs more space to play and to learn. A school which learns him better and teaches him better, where he finds live models for love, affection and dedication, where he can nurture his individuality and be a future leader. And here's where I stand. Blessings International School, Tirukurakkundram, Chingalpet. For admissions, contact 9688999811 8012553412 73730 Dak jing Thang gamin siem bak jing Pait Dohnud jong Kmie pa Kmie lamba ki bait bathan baro ya kamet badang sa jong Samla Walinda Binong kabala khlan no ka arpnyo tarik banai ye yong arja apulai Hamudi University Rajasthan la Thang Donburom hak shterek jembang arja apulai hadim bala pendap ya jing le nyam bakhadu kumban chupin tip hang ni ka jing yap sendet jong ka Samla Walinda Binong kala pinchayong ngan ya yeng kasem ya ka snong ka thau ba ye ki bait bathan baro Kibarang sa hadu menta hago umdum bat kabalong ru tangkum gujing phos niu ya ka Kmie ba yok pa bat ka we ka men kan thei kad hadu menta ki Kmie ki pa bat ki bahim basam kim pala satia ban ngej ba ka khun jum ki kam dan chu ha ga ni ka sla par thei ki marjan ki marpa ba ki paralok parjor na jan man jangai ki badap da jing ska ulam ya ka yeng ka sam ki tu cha ka snong nong agang marngar man lei saran lang ha ka jing lei on thang ya ka met jong Samla Walinda Uba Michael Binong kum ukuni rangba jongka kur Binong. Ula ong kumba ke jingyap jongka Samla Walinda kam ai jinghun satya ya ke yeng kesem na ke liang jongka kur kaladawa ya ke sorkar jela bat kum juru ke sorkar Rajasthan bagin chim khia ya ke ni ke kam ban pelong ke jing toket ke babanya wala dei ban IT sha Central Bureau of Investigation khanang banyo ya ke jing bishar ke bahok
Kane ka jingja ka basngsi ikun samla jungi ngi dawa jur nak liang ka sarkar deng ban ka juga pon nak liang ka sarkar jilla baroar jong ka Meghalaya bat Rajasthan ban bisar hok bede bat kane ka jingja ka basngsi ikun samla jungi Walinda Binong ikun jong i ba ruby Binong mara dei hakano ka bransu liban inquiry hok kane ban bisar hok ya kane ka jingja nang bangin nak liang ka kuru bangin yo ya ka jimisar ka bahok nakalang ka kur Binong kung pungirang ba jong ka kur Binong i dawa nakalang ka sarkar ban leng ba ka CBI ban nakalang ka CBI ne kano ka inquiry bede bat kane ka jingja ka baskusi ikun samla jong ka kur Binong jongi